ban ngeit U Jisu, ban pdiang ïa ka ktien U Trai, tang ban shaniah ha jingkular, ban tip kumta ong U Trai. Jisu, Jisu, nga ngeit ha u, nga la pynshisha ïa u. Jisu, Jisu, uba ïeit eh, a ban ngeit shuh shuh ïa u. Katno thiang ban ngeit U Jisu, shaniah ha snam ban sait khuid, da ka jingngeit ban ngam ïa nga hapoh ka bor ban sait khuid. Jisu, Jisu, nga ngeit ha u, nga la pynshisha ïa u. Jisu, Jisu, uba ïeit eh, a ban ngeit shuh shuh ïa u. Hooid ka thiang ban ngeit U Jisu, na pop ban ïoh jingpyllait, tang ban ïoh pdiang na U Jisu jingim jingmen jingjahthait. Jisu, Jisu, nga ngeit ha u, nga la pynshisha ïa u. Jisu, Jisu, uba ïeit eh, a ban ngeit shuh shuh ïa u. Nga sngewkmen, nga nang ban shaniah, U Khrist Nongpynim jong nga. Nga tip ba me long lem bad nga, men shong lem ha la karta. Jisu, Jisu, nga ngeit ha u, nga la pynshisha ïa u. Jisu, Jisu, uba ïeit eh, a ban ngeit shuh shuh ïa u. Jisu, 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 nga ngeit ha u, nga la pynshisha ïa u. Jisu, Jisu, uba ïeit eh, a ban ngeit shuh shuh ïa u. A ban ngeit shuh shuh ïa u. Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ki para bangeit bad ki paralok ruh kumjuh kiba peit bad kiba sngap ïa kane ka jinghikai jong ka ktien ka jong U Blei ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha kane ka por kaba mynta nga kwah ban wanrah na ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba ngin pynshong nongrim na ka shithi sha ki Hebru ka lynnong kaba 11. Na ka shithi sha ki Hebru ka lynnong kaba 11. Kumba bun na pdeng jong ngi ngi tip ba ka shithi sha ki Hebru ka lynnong kaba 11 ka kren shaphang ka jingngeit. Ka dei ka lynnong jong ka jingngeit. Ha kaba ha kane ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei, lada phi pule ïa baroh kawei ka lynnong, phin i ba u nongthoh u wanrah ïa ki briew jong ka jingngeit na ka Testament kaba rim, ïa kaban ai ka jinghikai na ka bynta jong ngi kiba im haduh kane ka pateng kaba mynta. Khyndiat ha kaba ïadei shaphang kane ka jingngeit. Khyndiat ha kaba ïadei shaphang kane ka jingngeit. Don kiba ong ba ka jingngeit Khristan mynta kam ïadei, lane kam don bynta ei ei shuh bad kane ka pateng kaba mynta. Lane don kiba ong ruh ba ka jingngeit Khristan kam lah kam shuh ha kine ki sngi ba mynta. Balei kiba ngin kren shaphang kane ka jingngeit? Te don ruh kiba ong ka jingngeit ka don bun jait. Da phi ngeit kumno kumno ruh ka long. Kaba kongsan ka dei ka mynsiem, ka jingmut, ka jingpyrkhat ka jong phi. Hynrei ngan ong ïa phi ba ka jingngeit kaba shisha hi ka don tang kawei. Ka jingngeit kaba shisha hi ka don tang kawei. Namar kata nga kwah ban buh ïa kane ka jinghikai ha kane ka por ka dei ha ka rukom jong ka jingkylli kaba long ha kane ka rukom: Kaba kumno ka jingngeit ka jong phi? Kaba kumno ka jingngeit ka jong phi? Lada phi don ka jingngeit, lada phi ong ba phi don ka jingngeit, hynrei kaba kumno kata ka jingngeit ka jong phi? Namar ha ka kyrteng jong ka jingngeit ngi lah ban shah ïalam bakla, ha ka kyrteng ka jong ka jingngeit ngi lah ban hikai bakla, ha ka kyrteng ka jong ka jingngeit ngi lah ban shim kabu ha kiba bun bha ki liang. Khamtam ha kine ki sngi ngi i ba don ki jingngeit ki bym shisha, don ki jingngeit kiba isuba, don ki jingngeit ki bym ïadei bad ka mon ka jong U Blei, don ki jingngeit ki bym ïahap katkum ka jinghikai jong ka ktien jong U Blei kaba long ka Baibl. Hooid, ki don shibun bha ki jingngeit. Hynrei ka jingngeit kaba shisha hi ka don tang kawei. Kata ka dei ka jingngeit kaba ngi ïohi ha ka ktien ka jong U Blei, kaba u nongthoh sha ki Hebru ka lynnong ba 11 u la kren hangne. Ha ka khubor kaba nga la wanrah katto katne taïew mynshuwa, nga la pynshong nongrim shaphang kiei kiei kiba jia ha kine ki sngi kiba mynta bad ka jingngeit ka jong ngi. Kiei kiei kiba jia ha kine ki sngi kiba mynta bad ka jingngeit ka jong ngi. Ka Gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 8, ha kaba u la kren ba la kylli hangne. La kren da U Trai jong ngi Jisu Khrist, u ong: Hynrei ynda un wan U Khun u Briew, un shem ne em ïa ka jingngeit ha ka pyrthei? Hynrei ynda un wan U Khun u Briew, un shem ne em ïa ka jingngeit ha ka pyrthei? Kata ka mut ba ngi la pynrem noh, lane ngi la pynkyllon noh ïa kata ka jinghikai ban ong ba ka jingngeit Khristan kam long shuh kaba donkam. Namar U Jisu hi u la ong ba lada un wan sha kane ka pyrthei sa shisien pat, un shem ne em ba ngi don ïa kata ka jait jingngeit, ïa kata ka jingngeit kaba long ka jingshisha, kaba long ka jingshisha kaba na ka ktien ka jong U Blei. Namar la khmih lynti ïa kiba im haduh kane ka ïa kaba mynta ruh ba ngin dang pyndonkam ïa ka jingngeit, ba ka jingngeit ka long kaba donkam. Te kaba kumno keiñ ka jingngeit ka jong nga bad ka jingngeit ka jong phi kaba ngi don. Te ha kane ka por nga kwah ban ïa phai lang na ka shithi ki Hebru ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Hooid, ngan ym pule lut ïa kane ka bynta, hynrei nga kwah ïa phi ba phin pule. Nga kwah ïa phi ba phin don bad ka Baibl ha ka kti ka jong phi. Bad nga kwah ban shu wanrah ha kane ka por ïa kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ha ka lynnong kaba 11 ha ka shithi sha ki Hebru. Ha kaba u nongthoh sha ki Hebru hangne u wanrah ïa kita ki briew jong ka jingngeit baroh kiba don ha ka Testament kaba rim. Baroh kine ki briew ki dei na ka Testament kaba rim. Kaba nyngkong ngi lah ban i ba u la kren shaphang ka jingngeit ka jong u Abel. Ba kumno u Abel u la ai ka jingkñia kaba bha tam sha U Blei, ba u la leh ïa kata da ka jingngeit. Ngi i ïa ka jingngeit jong u Enok, ha kaba na ka daw jong ka jingngeit kaba u don, la pynkynriah noh ïa u na kane ka pyrthei. La rah noh ïa u na kane ka pyrthei. Bad ngi i ka jingngeit jong u Noah, kumno ba la kohnguh ïa U Blei, u la thaw ïa ka ïing lieng. Long ba kata ka jingsheptieng kaba riewblei ka jong u ka la pynlong ïa u ba un kohnguh ïa U Blei. Kane ruh ka dei namar u la leh da ka jingngeit. Nangta ngi i ruh ïa u Abraham ba la ju tip ïa u kum u kpa jong ka jingngeit. U kpa jong ka jingngeit. Ani, lada ngi kwah ban wad ïa ka jingngeit ha ka Testament Rim, phai sha ka jingim ka jong u Abraham. U la kohnguh, u la ap ïa ka kular ka jong U Blei. Bad ngi ïohi ruh ïa ka jinglen lade ka jong u ha kaba u la kñia ïa la u jong u khun u Isak. Nangta ngi ïohi ruh ïa ka jingngeit ka jong u Isak ba u la kyrkhu ïa u Jakob bad ïa u Esau. Ngi ïohi ka jingngeit ka jong u Joseph ha kaba u ïadei bad kata ka jingngeit ka jong u, kaei kaba u la leh na bynta ki hynmen ka jong u bad na bynta ki khun ka jong u. Ngi ïohi ka jingngeit jong ka Rahab, ngi ïohi ka jingngeit jong u Gideon, ngi ïohi ka jingngeit jong u Barak, ngi ïohi ka jingngeit jong u Samson, ngi ïohi ka jingngeit jong u Jephtha, ngi ïohi ka jingngeit jong u David, ngi ïohi ka jingngeit jong u Samuel bad ki nongïathuhlypa kiba pher pher, katkum ba la thoh da u nongthoh sha ka shithi sha ki Hebru. Te baroh kine ki dei ki briew jong ka jingngeit ha ka Testament kaba rim. Lada ha ka Testament kaba rim U Blei uba la pynpaw markhmat markhmat bad ki kambah kiba U Blei u la leh, ba ki briew ki ïohi noh ki kambah ki jong U Blei, ki kam kiba khraw kiba U Blei u leh, ki dang donkam ïa ka jingngeit. Te ngan ong ïa phi, haduh kine ki sngi ba mynta ruh ngi dang donkam ïa ka jingngeit. Ngi donkam beit ïa ka jingngeit. Namar ong ka ktien ka jong U Blei hi ha kane ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei u ong ha ka dkhot kaba 6 u ong, lynnong ba 11 dkhot ba 6 u ong, khlem ka jingngeit ngin ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Ngin ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei khlem ka jingngeit. Kata ka mut ka jingngeit ka long kaba donkam haduh katta, haduh kine ki por kaba mynta. Bad U Blei u kwah ïa nga bad phi, U Trai jong ngi U Jisu Khrist u kwah ïa nga bad phi, ym ba ngin ïaid da ka jingïohi, hynrei ba ngin ïaid da ka jingngeit. Ba ngin ïaid da ka jingngeit. Namar kata kiei kiei kiba jia ha kine ki sngi ba mynta ka don jingïadei bad ka jingngeit ka jong nga bad phi. Ka ktah ïa ka jingngeit ka jong nga bad jong phi. Bad ha kaba ka ktah kumta, ngin kylli ïa lade ka jingngeit jong phi kaba kumno. Bad halor jong kane ka bynta nga kwah ban wanrah ïa katto katne ki jinglong jong ka jingngeit. Katto katne ki jinglong ka jingngeit ki lah ban don ha nga bad phi. Ki lah ban don ha nga bad phi kine ki jinglong. Bad ïa kine ki jinglong ngi lah ban shem na ka Testament Thymmai. Kham bun kine na ka Testament Thymmai ha kaba U Jisu u la kren. Ngi la ïohi ba u nongthoh sha ki Hebru lynnong ba 11 u kren shaphang ki briew jong ka jingngeit ha ka Testament kaba rim. Hynrei ngi peit ba U Jisu u ïakynduh ïa ki briew wat ha ka por jong u ruh U Jisu u kren bha shaphang ka jingngeit. Ka jingngeit ka long kaba suk bha ba ngin sngewthuh, hynrei ka long kaba eh bad haba ngin im bad kata ka jingsngewthuh jong ngi shaphang ka jingngeit. Ka long kaba suk ban sngewthuh, hynrei ha kajuh ka rukom ruh ka long kaba eh ïa ngi pat ban im kum kita ki briew jong ka jingngeit. Ban shu ong ngeit ka long kaba suk, hynrei ban ïaid ha ka jingngeit kam dei ka lynti kaba suk. Namar kata U Jisu u la ïakynduh ïa ki briew na ka por sha ka por, u la kylli ïa ki, bad u la peit ïa ki, bad u la ai ïa ki ba ki don ka jingngeit kaba kumno. Te ha kane ka por to ngin ïa peit katto katne ki jinglong ha ka por jong U Jisu ba ki briew ki don shaphang kane ka jingngeit. To mynta ngin ïa phai shaphang ka jingngeit ka jong ngi kaba ngi don. Ka long kumno ka jingngeit ka jong ngi? Haba ngi kren shaphang ka jinglong jong ka jingngeit, kren shaphang ka jingngeit jong ngi ki briew. Ha ka por jong ka jingshakri ka jong U Jisu ha kane ka sla jong ka pyrthei, u la ïakynduh shibun ki briew kiba la pynpaw ba ki don ka jingngeit. Hynrei kane ka jingngeit jong ki, kane ka jingngeit kaba pher pher kaba ki don. Ha kaba U Jisu u la kynthoh shaphang kane ka jait jingngeit jong ki kaba ki don. Ha ka Gospel ka jong u Mathaios lynnong kaba 8 ka dkhot ba 26, naduh ka dkhot kaba 23 ka ïathuh ïa ngi shaphang ba kumno ki synran jong U Jisu ki la ïakynduh ïa ka jingkhie jong ka eriong hapdeng jong ka duriaw. Bad U Jisu u la ai ka jingkynthoh ïa ki haba ki ïakynduh ïa kaba kum kane ka jingjia. Ïa ki synran ka jong U Jisu la khmih lynti ba kin long kiba don ka jingngeit kaba skhem, kiba la ïaid ryngkat ryngkat bad U Jisu, kiba la ïoh jinghikai na U Jisu, kiba la ïohi markhmat ïa ki kambah ki jong U Jisu. Pynban U Jisu u shem ïa ki ba haba ïadei bad ka jingngeit ki don kata ka jingngeit kaba rit haduh katta. Ki don kata ka jingngeit kaba rit. Ha kaba U Jisu u la ong ha ka dkhot kaba 26, u la ong ha ki, balei ba phi long kiba sheptieng, a phi kiba rit ka jingngeit? Balei ba phi long kiba sheptieng, a phi kiba rit ka jingngeit? Kata ka mut ki don ka jingngeit, tangba ka jingngeit jong ki ka dei kaba rit. Lane ka jingngeit jong ki ka long kaba duna. Phi duna palat ha ka jingngeit. Balei ngi duna ka jingngeit? Balei ki synran jong U Jisu ki duna ka jingngeit? Ngi don ka jingngeit, tangba ngi duna ka jingngeit. Ngi rit eh ka jingngeit. Namar ba ngim pynleit jingmut ïa kiei kiei ba ïadei bad ki jinglong kiba U Blei u la hikai ïa ngi. Kita ka, ngim pynleit jingmut ïa kiei kiei kiba haneng, ngi pynleit jingmut tang kiei kiei kiba ha khyndew. Ngim pynleit jingmut ïa kiba ngim ïohi, ngi pynleit jingmut tang ïa kiba ngi ïohi. Ki synran jong u Jisu ki i tang ha kum kata ka por ba ka wan ka eriong. Hynrei kim pynleit jingmut ba u don U Blei uba khraw, u don U Trai jong ki uba don ryngkat ha ka lieng ban pynjai jai ïa ka eriong. Bad kumjuh ruh ha ka jingjia ha ka por ba u Jisu u ïaid ha ka sla duriaw, ha sla um, ha gospel ka jong u Mathaios lynnong ba 14, ka dkhot kaba 31, u Jisu u la kren ïa u Petros ba u la ong ïa u, me duna ka jingngeit, lane me rit ha ka jingngeit. Bad ka jingsheptieng ka jong u ka la pynlong ïa u ba un sheptieng. Ha ka dkhot kaba 31 jong ka lynnong kaba 14, u Jisu u ong kumne ïa u Petros, kumne kumne ruh u Jisu haba u la kner la ka kti u la kem ïa u ba u la ong ha u, a me uba rit ka jingngeit, balei ba me la sngew artatien? U Jisu u la ong ïa u Petros, me rit ka jingngeit, namar kata ka daw me la sngew artatien. Ha gospel ka jong u Lukas lynnong kaba 8 ka dkhot 25, u Jisu u la kylli ïa ki synran, u Jisu u la kylli kane ka jingkylli u ong, shano ka jingngeit ka jong phi? Ïa kane kajuh ka jingjia hi u Jisu u ong, shano ka jingngeit ka jong phi ha kaba kum kata ka por? Te ngi i hangne ba ki briew ki lah ban don ka jingngeit, tangba ka jingngeit jong ki ka long kaba rit haduh katta, lane ki duna palat ka jingngeit kumba ki dei ban don, kumba ki dei ban don, kaba U Blei u khmih lynti kiba ki dei ban don. Ma ka jingngeit hi ka dei kata ka jingsngewskhem, kata ka jingshaniah, kata ka jingthikna ïa kaei kaei ba U Blei u buh ha ka dohnud ka jong nga bad ka jong phi. Ban shaniah beit ha U Blei, ban sngewthuh ba ngim long ei ei, ngi donkam ban shu shaniah beit ha U Blei. Kaba ar ka jinglong jong ka jingngeit. Kaba ar ka jinglong ka jingngeit ka dei ha kaba ki briew kim don ka jingngeit satia. Kim don satia ka jingngeit. And you have no faith. Mo, kim don satia ka jingngeit. Te ki briew kim don ka jingngeit. Ngim nai kren tang ba ki don ka jingngeit kaba rit, hynrei mynta kim don syndon ïa kata ka jingngeit, wat ka jingngeit kaba rit ruh. Kim don jingngeit. Balei ki briew kim don jingngeit? Namar ba kaei kaei kaba ngi ïoh, kaei kaei kaba ngi lah, ngi sngew ba ka dei ka jingstad ka jong ngi. Kaei kaei kaba ngi ïoh, ngi sngew ba ka dei da ka bor ka jong ngi. Te ki briew ki pynleit jingmut beit tang kaei kaei kaba kynja doh. Mo, ki i beit tang kaei kaba ka khmat kaba kynja doh ka jong ki, ki i. Hynrei kim ïohi ïa ka kti ka jong U Blei ha kaei kaei kaba ki leh. Kaei kaei kaba jia sawdong ruh kim ïohi. Dei ki i beit tang kaei kaei kaba kynja doh. Te haba long kumta, ka mut kim don satia wat tang ïa ka jingngeit ruh. Kim don satia ka jingngeit. Haba kiei kiei ba ki jia, kim nang ban pynleit jingmut ha kaei kaei kaba kynja mynsiem. Kim nang ban ringdur ïa ka jinghikai jong ka ktien ka jong U Blei. Kumba long ha kine ki sngi ba mynta, don ki briew kim pynleit jingmut ïa ei ruh em shaphang U Blei. Don ki briew kim pynleit jingmut ïa ei kaba jia ba ka don ka jingïadei bad ka ktien ka jong U Blei. Ba kim pynleit jingmut ruh ba ka don ka ktah ïa ka jingngeit ka jong ki. Hynrei ki pynleit jingmut beit, ki don beit tang kata ka jingsheptieng, ki don ruh ki briew kiba pyrkhat beit tang kumno ban ïoh, ban shim kabu ha kum kine ki por. Namar kim don jingngeit satia. Ba kane ka pynlong ba ngin ym mad ïa kata ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Te ha ka ktien jong U Blei, ha ka jingïashem ka jong U Jisu Khrist, u la ïakynduh ïa kiba kum kine ki briew. Ha gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 58. Ha gospel ka jong u Lukas, ka dkhot kaba 6, na ka lynnong kaba 6. Ha kaba U Jisu u ong ba um shym la leh ïa ki kambah ha ka shnong Nasaret, dei na ka daw ka jingbymngeit jong ki. U Jisu um shym la leh kambah ha Nasaret namar ki briew kim don ïa ka jingngeit. Ki kambah kim jia haba ym don ka jingngeit. Bad ha ka gospel jong u Markos ka lynnong ba 6, ka dkhot ba 6 pat, U Jisu u la ong ba u la sngew kyndit ïa kata ka jingbymngeit ka jong ki. U Jisu u da sngew kyndit ïa ki briew kaba u khmih lynti ba kin don ka jingngeit, hynrei kim don ka jingngeit. No, U Jisu u long shock, u long amazed, u la long surprise ïa kata ka jingbymngeit ka jong ki. Te wat ha kum kita ki por ba U Jisu u shakri ha kane ka pyrthei ruh, dang don ki briew ki bym don ka jingngeit, kim don satia ïa ka jingngeit. Hata ki briew kim don ka jingngeit, ka lah ban long na ki daw kiba bun bha. Ka lah ban long namar ba ki don ka jingsheptieng, ba lada ki ngeit, kin duh noh ïa ka burom, kin duh noh ïa kata ka jingpawnam jong ki, lada ki phai noh ïa ka jingngeit, ne ki shim noh ïa ka jingngeit, na ka daw jong ka jingsngewsarong kim lah ban ngeit, na ka daw jong ka spah kim lah ban ngeit, na ka daw ba ki sheptieng ïa ka jingïap kim lah ban ngeit. Bad kaba khatduh hi ngi ïohi ba dei u Soitan hi uba la pynmatlah noh ïa kane ka pyrthei, kat haduh ba kin len noh, bad kin ym ngeit ïa kiei kiei ba ïadei bad U Blei. Ngin pule ïa ka jingtreikam jong u Soitan ha kaban pynlong ïa ki briew ba kin ym don ka jingngeit ha gospel ka jong u Lukas, lynnong ba 12, ka dkhot kaba 37 haduh 43 jong gospel ka jong u Lukas. Kumno ka pynlong ïa ki ba kin ym ngeit, dei na ka daw jong u Soitan. U Soitan u la pynmatlah noh. U Jisu u la kren ïa kine kiei kiei ruh, bad haba u la kynran noh, u la buhrieh ïa lade na ki. Hynrei haba u la lah leh katta, ki dak khlak ha khmat jong ki, pynban kim shym la ngeit ha u. ba yn pyndep ïa kata ka jingong jong u Isaïah u nongïathuhlypa, ïa kaba u la ong, A Trai, uei uba la ngeit ïa ka jingpynbna jong ngi? Bad hano la pynpaw ïa ka ksangti jong U Trai? Namar kata kim lah ban ngeit, naba u Isaïah u la ong pat, u la pynmatlah ïa la ki khmat jong ki, u la pynluiñ ïa ki dohnud jong ki, ba kin ym ïohi da la ki khmat, lymne kim shemphang da la ka dohnud, ba kin ïoh kylla kaba mut, bad ngan ïoh pynkhiah ïa ki. Ïa kine kiei kiei ruh u Isaïah u la ong, mynta ba u la ïohi ïa ka burom jong u, ba u la kren shaphang jong u. La kumta ruh, bun na ki nongsynshar ruh ki la ngeit ha u, hynrei namar kita ki Pharisi kim ïa phla ïa kata, ba yn ïoh kyntait noh ïa ki na ki synagog, naba ki la ïeit ïa ka jingïaroh jong ki briew, khamtam ban ïa ka jingïaroh ka jong U Blei. Ngi ïohi hangne ba u Soitan u treikam ha kaban pynmatlah ïa ki briew ba kin ym lah ban ngeit. Kim ïohi ïa ka kambah ka jong U Blei. La pynmatlah noh ki khmat jong ki, la pynluiñ noh ïa ka dohnud jong ki. Bad haba kumta, kim ïoh ruh wat ïa ka jingpynkhiah ka jong ki ruh. Te ki briew kim don ka jingngeit. Don shibun bha ki briew ki ong ka jingngeit aïu kata. Kim don ka jingngeit. Don shibun ki briew kiba kyntait pylleng pylleng ïa kaei kaba ki donkam ban pdiang. Bad kim don ka jingngeit. Ki ong don shano uta U Blei. Te ngi ba ka jingmih jong ki briew ki bym ngeit ïa U Blei kine ki sngi ruh ka jur bha haduh katta. Ka jur bha haduh katta. Namar kine ki dei ki jingïaleh ban pynduh pyntrein ïa kata ka jingngeit kaba long kaba donkam bha. Te ki briew ki rit eh ka jingngeit, lane ki duna ka jingngeit, lane ki briew kim don ka jingngeit satia. Bad sa kawei pat ka jinglong ba ngi lah ban ïohi ïa ki briew shaphang ba ïadei bad ka jingngeit ka dei ba ki briew khlem pep ruh ha ka por jong U Jisu u la ïakynduh ba ki don ïa ka jingngeit kaba khraw. U Jisu u ong ka jingngeit jong phi ka long kaba khraw. Phi don ka jingngeit kaba khraw ruh da. Bad kane ka jingngeit, dei, ka dei kaba mih na kata ka jingsngewrit. Namar haba don ka jingsarong, u briew un ym lah ban ngeit, un ym lah ban pdiang ïa kaei kaba ïadei bad ka mon ka jong U Blei, ïa kaei kaba ïadei bad ka jingpynpaw ka jong U Blei. Hynrei haba don ka jingsngewrit, dei, u briew u sngewthuh ba um long ei ei, u donkam ban shaniah ha U Blei, u donkam ban phai sha ka bor ka jong U Blei, u donkam ban ïohi ïa ka jingkhraw ka jong U Blei, bad ban pynkhraw ruh wat ïa kata ka jingngeit ka jong u. Bad U Jisu ïa kaba kum kine ki briew u la ïakynduh ha ka por ka jong u, ha gospel ka jong u Mathaios ka lynnong ba 8, ka dkhot kaba 5, ka dkhot kaba 10, ka dkhot kaba 13, ha kaba U Jisu, haba u la pynkhiah ïa u shakri jong u rangbah shispah. Te U Jisu u pynkhiah ïa u shakri jong u rangbah shispah. Une u rangbah shispah u la wan ai khubor ïa U Jisu ba u don u shakri jong u uba la pang. Bad U Jisu u ong ngan sa wan ban pynkhiah ïa u. Hynrei une u rangbah shispah u ong em, mem donkam ko Kynrad ban wan sha ka ïing ka jong nga. Ngam long uba bit ba men wan sha ka ïing ka jong nga. Dei, me lah ban pynkhiah nangne, me lah ban duwai nangne, me lah ban leh kambah nangne. Bad U Jisu u la ong ba u la sngewphylla haduh katta ïa kata ka jingngeit ka jong u rangbah shispah. Ïa kata ka jingngeit, ba namar ka jingngeit jong u ka long kaba khraw. Mathaios ka lynnong ba 9 ka dkhot kaba 2. Hangne, U Jisu u kren shaphang ka jingngeit jong kita kiba wanrah ïa uta u briew uba pang ïap shiliang. Haduh ba haba ki la wan la i ba ki la dap ki briew haduh katta. Hynrei kim don lad, hynrei ki la kiew na jrong jong ka tnum, ki la leit ïa ka jingsop jong ka tnum, ba ki la pynhiar ïa uta uba pang ïap shiliang. Ba U Jisu um shym ïaroh tang ïa uta u briew uba pang, hynrei u la ïaroh ïa kita ki nongwanrah ïa u, ba ki don ka jingngeit kaba khraw haduh katta. Gospel ka jong u Lukas lynnong ba 7, U Jisu u la ong ba u la sngew kyndit ïa kata ka jingngeit ka jong ki. U la sngew kyndit ïa kata ka jingngeit jong ki ba ki don, ba kin wad ïa kata ka jingpynkhiah ka jong U Blei. Mathaios ka lynnong ba 9, ka dkhot 21 haduh 22. Ka kren shaphang ka jingpynkhiah ka jong U Jisu ïa ka kynthei kaba mih snam. Bad U Jisu ha gospel jong u Mathaios lynnong ba 15 dkhot 28 u ong, u kren ruh shaphang ka jingngeit jong ka nong Kanaan. Dei ha kaba U Jisu um shym la khmih ba na ka nong Kanaan kan don ïa kaba kum kata ka jingngeit. Kata ka mut U Jisu u ïakynduh ïa ki briew ha ka por jong u ruh kiba khraw ka jingngeit haduh katta. Kiba khraw ka jingngeit haduh katta. Te haba phi i kine ki jait jingngeit bapher bapher, kine ki jinglong jong ka jingngeit bapher bapher, buh ka jingkylli lade, ha kano na kine ki jinglong jong phi ba phi don? Hato phi don ka jingngeit ne em? Lada phi ong ba phi don ka jingngeit, ka jingngeit jong phi ka long kaba kumno? Ka jingngeit jong phi ka long kaba kumno? Hato phi don jingngeit ne ka rit ka jingngeit jong phi kaba phi don? Lane phim don jingngeit satia ei ruh em? Namar phi pynleit jingmut tang ïa kiei kiei kiba ha kane ka pyrthei, tang ïa kiei kiei kiba kynja doh, phi sngew ba phi biang na dong sha dong. Lane hato ka jingngeit jong phi ka long khraw ne em haduh katta, kat ban pynsngewbha ïa U Blei? Namar U Blei u ong khlem ka jingngeit ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Lada phi sngew ba ka jingngeit jong phi ka long kaba duna, phi donkam ban wad ïa U Blei da ka jingsngewrit. ba U Blei un pyndap ïa ka jingduna ka jingngeit ka jong phi, ba phin khraw ka jingngeit. Lada ka jingngeit jong phi ka long kaba khraw, to nang pynroi ka da ka jingngeit jong phi. Lada ka jingngeit jong phi phim don ka jingngeit, duwai ha U Blei namar ka jingngeit ruh ka jia na kaba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Te nga la kren ha kaba ïadei bad kane ka jinglong jong ka jingngeit, ka jingdonkam jong ka jingngeit. Nga kwah ban pynkynmaw biang hangne shaphang kaei kaei kiba ngi ïohi, kaei kaei kiba ngi ïashem ha kine ki sngi ba mynta, ba ngin buh ka jingkylli kaba kumno kein ka da ka jingngeit ka jong nga bad ka jong phi, kaba kumno kein ka jingngeit ka jong nga bad phi. Nga kwah ruh ban pynkynmaw hangne ba ka jingngeit ka don tang kawei, bad dei tang kawei ka jingshisha ba ïadei bad ka jingngeit. Ngi lah ban ong don shibun bah ki jait jingngeit bapher bapher, hynrei phi donkam ban wad tang kawei ka jingngeit kaba shisha. Namar ka jingngeit ki don bun rukom, hynrei ka jingngeit ha U Blei jong ka Baibl, ka jingngeit ha kaei kaba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Hato phi ngeit ne em kaei ba ka ktien jong U Blei ka kren bad ki jia long bad ki ïai long? Namar kata, wat lada kine ki jingjia kiba phi i sawdong ha ka jingim ka jong phi, ki pynkhuslai, ki pynduh thiah, ki pynpyrkhat, ki pynartatien, dei, ki pynkhih win, ki pynkulmar, dei. Bad ki lah ruh ban pynsheptieng. Namar kiba sheptieng hi ki dei kiba duna ka jingngeit, lane kiba rit ka jingngeit. Kiba sheptieng hi ki dei kita kibym buh ïa U Blei, ïa ka jingshaniah kaba pura ha U Blei. Te namar kata, lada ngi kwah ban beh noh ïa kane ka jingsheptieng, to ngin phai sha ka jingngeit. To ngin mih noh mynta na ka jingsheptieng, ngin ïaid sha ka jingngeit, ngin ïaid sha ka jingngeit. Bad ban pynskhem ïa kane ka jingngeit kaba ngi don, nga kwah ban pynkynmaw biang ïa kito ki mat kiba mynshuwa ba nga kren shaphang ki jingjia kiba mynta bad ka jingngeit ka jong nga bad ka jong phi. Kynmaw ba ngin beh noh ïa kane ka jingsheptieng, ba ngin pyndap ïa lade da ka jingngeit kaba ha U Blei. Ngi donkam ban long ki briew kiba tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Haba ngi tip ïa ka ktien ka jong U Blei, haba ngi i ba kine kiei kiei baroh ki jia, ong ka ktien ka jong U Blei, khmied ki khmat ka jong phi, namar ka jingpynim ka jong U Blei ka la hajan. Khmied ki khmat jong phi sha U Blei, ka jingpyllait im ka jong U Blei ka la hajan, ong ka ktien ka jong U Blei, katkum ka gospel ka jong u Lukas, ka lynnong ba 21, ka dkhot kaba 28. Ka jingtip ïa ka ktien jong U Blei ka long kaba donkam. Ka jingtip lypa, U Blei u la ai lypa ïa ngi ka jingtip na ka ktien jong U Blei. Ka ktien jong U Blei ka don ka jubab ïa baroh ki jingkylli kiba ngi kylli haduh kine ki sngi ba mynta. Ka ktien jong U Blei ka dang long relevant haduh kine ki sngi. Ka ktien jong U Blei ka long kaba donkam haduh kine ki sngi. Ka jingngeit jong nga bad jong phi ha ka ktien jong U Blei ka long kaba donkam. Te lada ngi don jingkylli, phai ktien jong U Blei ka don ka jubab na bynta ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. U Jisu u long ka jubab na bynta ka jingngeit ka jong ngi. Nangta kynmaw, ha ka jingngeit ka don ka jingshaniah. Shaniah ha U Blei. Kaei kaba jia, kaei kaba long, shaniah ha U Blei. Hooid, ngi hap ban ïaid, ngi hap ban pyndep ki kam ki jong ngi ka man la ka sngi. Ngi hap ban leit, ban trei, ban ktah, ban pule. Hynrei kynmaw, wat shaniah ha kita ki jinglah ka jong phi. Wat shaniah ha kita ki bor ki jong phi. Hynrei shaniah ha U Blei. Namar ha ka jingngeit ka don ka jingshaniah. Ha ka jingngeit ka don ka jingthikna. Ha ka jingngeit ka don ka jingskhem. Ha ka jingngeit ruh ka don kata ka jingshaniah tylli ka jong ngi ha U Blei. Te ki briew kiba shaniah ha U Blei kim artatien ba kiei kiei ba jia, kiei kiei ba long, U Blei u tip kham bha bad U Blei un pynïaid ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Ka lah ban long ba ha ki sngi ki ban sa wan yn tynjuh shuh shuh ïa ka jingngeit jong nga bad jong phi. Yn nang ïai tynjuh shuh shuh ïa ka jingngeit ka jong nga bad jong phi. Hynrei ngim dei ban sheptieng, hynrei ngi dei ban pyndap shuh shuh da ka jingngeit. Kumba ki synran jong U Jisu ki duwai ha U Jisu ki ong, to pynroi, to pynroi ka jingngeit jong ngi. Gospel ka jong u Lukas lynnong ba 17, ka dkhot ba 5 bad ka dkhot ba 6. Synran ki duwai ki ong, pynroi ïa ka jingngeit ka jong ngi. Te U Jisu u ong, lada phi don ka jingngeit kat i symbai tyrso, phi lah ban ong ïa une u lum, kynriah shatai. Dei, namar balei? Namar ba ka jingngeit ka long kaba khraw haduh katta. Ka jingngeit jong ngi, ka jingngeit ha U Blei ka long kaba treikam, ka don bor haduh katta. Te duwai kumba duwai ki synran ba U Blei un pynroi ïa ka jingngeit ka jong nga bad ka jong phi, khnang ba ngin khlaiñ ïa ka jingshaniah ka jong ngi ha U Blei. Nangta shuh shuh ruh, ka jingshaniah, nalor ka jingshaniah kaba ngi don, kynmaw, ha ka jingngeit ruh ka don ka dei ka jingkyrmen. U nongthoh Hebru une u kren shaphang ka jingkyrmen. Dei, ka jingkyrmen ïa kita kiei kiei kiba ngim lah ban ïohi, kata ka dei ka jingngeit. Dei, kynmaw, ngi don kata ka jingkyrmen ha kaba ka shithi ka jong u Apostol Paul sha u Titus ka lynnong ba 2, dkhot ba 13 u ong, kita kiba khmih ïa kata ka jingkyrmen kaba suk. Dei, ka jingkyrmen kaba suk ïa ka jingmihpaw ka jong U Blei uba khraw bad U Jisu Khrist u Nongpynim jong ngi. Te haba ngi don kane ka jingngeit, ngi don kane ka jingkyrmen. Haba ngi don kane ka jingkyrmen, ka jingkyrmen jong ngi ka dei ka jingkyrmen kaba im. Te katba ngi ap ïa kata ka jingwan ka jong U Trai, ka dei ka jingkyrmen kaba im, ka jingmihpaw ka jong U Jisu Khrist, to ngin pynkhlaiñ ïa ka jingngeit ka jong ngi. Kynmaw, ka jingkyrmen jong ngi, dei, ka dei kata kaba pynïaid ïa ka jingim ka jong ngi. Namar ka dei ka jingkyrmen kaba im. Lada u bym don jingkyrmen, dei, ha bym don jingkyrmen shuh, kynmaw, dei, dei tang ha U Blei hi uba ngi don ka jingkyrmen. Dei tang ha U Blei hi uba ngi don ka jingkyrmen. Namar kata haba ngi i sawdong jong ngi, haba ngi i ba ïa ka jingngeit jong ngi la tynjuh, yn nang ïai tynjuh. Bad ngim lah ban ong ba ha ki sngi ki ban sa wan ka pyrthei kan long kaba suk. Em. Don ki briew ki ong ynda la wan, ynda la ïoh ïa uta u vaccine ban pynjem ïa uta u jingpang, ngin sa kham suk. Hynrei ka lah ban ym suk. Ka lah ban nang kham jynjar, lah ban nang tynjuh shuh shuh. Dei, haduh ka jingshakri U Blei, haduh ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei, haduh ki ïing ki sem jong ngi, haduh ka jingïadei bad ki para briew, haduh ka jingïadei bad ka sorkar ha kano kano ka bynta, haduh ka jingïadei bad ka jingmane ka jong ngi U Blei, yn nang tynjuh bad nang ïai tynjuh. To pynphrang ïa ka jingngeit ka jong phi ba kan long kum ka ksiar. Te haba la tynjuh, ngin nang ïai phyrnai, ba ngin ïai phyrnai bad ngin skhem ka jingngeit. Haba ngi don kane ka jingngeit, kynmaw, ka dei ka jingim, ka jingim Khristan ka dei ka jingim jong ka jingkheiñduh. Dei tang hangta hi ba ngi lah ban don ka jingkyrmen kaba skhem. Dei tang hangta hi ba ngi lah ban ïaid, ym kum kita ki bym stad, hynrei ngin ïaid kum kita kiba stad, da kaba siewspah noh ïa ka por, namar ki sngi ki la hajan, ong ka ktien ka jong U Blei. U Blei un da kyrkhu, U Blei un ai bor ïa ka jingim jong ngi. Duwai ba U Blei un pynroi shuh shuh ïa ka jingngeit ka jong phi, khnang ba phi lah ban long ka jingkyrkhu na bynta kiwei pat. Bad ngi duwai ruh, bad ngi buh ruh ka jingkyrmen ba lyngba kane ka jingngeit kaba shisha kaba ngi don ha ka ktien jong U Blei, ba ngin tip, ba ngin nang ban shaniah, ba ngin nang pynkhreh la ka jong ka jingim, ba ngin nang ruh ban phai sha U Blei, ba ngin nang ruh ban phai sha U Blei. Te ngan ong ïa phi sa shisien pat ba ka lad ka dang don. U Blei u dang khot ïa nga bad ïa phi ba ngin phai, ba ngin pdiang, ba ngin ngeit, ba ngin phla, ba ngin kylla, ba ngin pynbeit ïa ka jingim ka jong ngi. Ka lah ban dei ka por ba U Blei u ai ka por ïa kita kiba rit eh ka jingngeit, kita kiba duna eh ka jingngeit, kita ki bym don ka jingngeit, ba kin phai sha U Blei, ban shaniah beit ha U Blei, namar ngim tip ïa kaei kaban jia ïa kaba lashai jong ka jingim ka jong ngi. To U Blei un kyrkhu sa shisien pat na ka ktien ka jong U Blei ba la pynpaw ha kane ka por, na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.